bylla, ym shu lah pyndap shuh. Ym lah pyndap shuh ka jingkhuslai, ynda la heh lei sa ki khun. Ka mut uba leit skul ruh tu, uba leit klas ruh tu. Shaei ka lawei jong ki pat ynda ngi la pynlut sa ka pisa bai klas, nalor ka pisa bai skul, sa ka bai uniform, sa ka bai kot, sa ka bai bai, sa ka bai bai, sa ka bai bai, sa ka bai sa ïing ai. Shaei ngi ngin nang beit kane ka jabieng jong ngi kum ki longkpa? Kata ruh sa ka dustur, dustur bam ei, ka kmie leng leng, khlem sngewthuh. Na kata ka daw, naduh na la ïing kmie hi la shah ñiewbeiñ. Da lei lei sha ïing ka lok lei te ka mut ym ïakren shuh. Na kane kein ka daw nga ong ïa phi, kine ki system ba pynkit jynjar ïa ngi, ïa ka jaitbynriew jong ngi haduh mynta khlem don aiñ. Ka mut shu pynksan ïa ka eit ïa ka ksem, ka mut kaba khlem sngew don jingmut, khlem sngew don jingmyntoi ei ei, ka mut ka aiñ ba la thaw katno katno ruh shisien ba la ïakynduh bad ka aiñ jong mynder, ka ïap beit ka aiñ jong Khasi, ka aiñ mrad aïu kaba phi ïa thaw haduh mynta kawei ruh ka long tang ka kot bong eit suda. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, teng teng ka pyning ka pynbitar. Namar ba shu pynksan da kata ka dustur, shu pynksan da kata ka Sixth Schedule, shu pynksan da ka mrad, da ka mreng, da ka hima, da ka balang, da ka dustur. Kita ki jingpynksan ki jong phi. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, kein noh, nai thok, nai shukor. Namar kiei kiei baroh khoit, ka por kan sa batai. Ngi ki riew paidbah hi em, ngan ong ïa phi ki riew paidbah, em te em, lada phi ki riew paidbah phi stad bad phi sian em, ïai shah sa shipor arpor. Mynta 26 em, 27, 28. Kan sa wan ka kput, ka nongkylliang, kaba U Trai Nongbuh Nongthaw jong ngi hi nei un sa ai ka jingjop ïa ngi paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep. Bad kine hi kiba la synshar katta snem, kiba la leh mon katta snem, kiba la pyndik bad pynsatia katta snem, kaba ki la bat ïa ki kam ki jam baroh khoit ban pynsatia ïa ngi barit baria, haduh ba kin da kam trai kane ka jylla Meghalaya, ba kin da kam trai syndon ïa kata ka dustur, ïa kata ka balang, ïa kata ka niam, ïa kata ka jingdon jingem baroh khoit ïa kane ka jylla Meghalaya em. Ha kata ka por ni phin sa sngewthuh. Phin sa sngewthuh. Baroh khoit ki nongïalam em, kiba ju ïa mlien ban sop sop na poh na poh, bad ban leh donbor ïa ki kam ki jam ruh, ban leh trai ki kam ki jam ruh, ba phin ïa die ki kam ki jam ruh, thik la kumba ki dei ki kam jong phi em. Ha kata ka por ni phin sa sngewthuh shisha. Phin sa sngewthuh bad phin sa jaw mat ha kata ka por. Tad ynda u paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep u la stad bad u ong em te em. Kine ki daw sniew bad kine ki plan sniew bad kine ki kam ban leh sop sop na poh na poh, ngi dei ban pynkhuid noh. Namar balei? Mynta ngi dei ban peh ïa u stait bad ngi dei ban sar ïa u ñiut. Ma nga Bah Deng Dohtdong la sar lypa ka ñiew. Ïa kane ka ïew mo. Te ki ñiut barit barit ruh ngan sar, katba nga ïoh ngan sar noh. Sha dustbin beit. Theh lut baroh khoit. Namar kine ki la pynjaboh palat ïa ki imlang sahlang ka jong ngi. Ki la pynjaboh palat ïa ka synshar khadar jong ngi. Na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, em te em. Tang U Trai Nongbuh Nongthaw hi uba tip ïa ka mynsiem ka dohnud jong nga. Phi ki briew te ka mut, to sa nang ïa bishar 12 bishar. Tang ba lada ka dei ka mon jong U Trai Nongbuh Nongthaw, ka mut ki paidbah hi kin shai syndon phar ba kane ka rukom thong pisa ka por election hi ka dei ka jingteh mraw ïa phi ïa nga. Bad dei da kane hi ba u nongwei u nongar u rung da kane ka lynti, namar ba ki heh paid, ki heh spah, ki heh saipan kiba nabar, ka mut kin wan dakhol ïa ka khyndew ka shyiap. Namar kiba bun ki briew jong ngi ka mut kiba dang shuda shida bad lui lui, kim tip ïa kaei kaban ïap ïa lade hadien habud. Bad kim tip hi ruh kaei kaban shah ktah ïa kiba hadien habud ïa ka pateng ba sa wan. Na kane ka daw nga shu ong ïa phi, lada phi ki khun ka Bri Hynñiewtrep shisha, lada phi ïa sngewthuh noh em, nga ngan ong ïa phi, ka la dei ka por ïa ngi. Ka la dei ka por ïa ngi shisha shisha ba ngin kylla naduh ka mynsiem ka dohnud ka jong ngi ba ngan ong em te em. Kane ka buit sianti kaba haduh mynta balei ki da duh buh shun ïa u Bah Ardent haduh kane kane, balei ba ki da dom bad ki da bitar ïa ka party VPP haduh kane kane, namar ba ki sngewthuh ba ki la leh bakla. Ki sngewthuh ba ki la leh bakla. Na kata ka daw hi u briew lada um leh sniew um ju tieng. U briew lada um leh sniew um tieng, ngan ong ïa phi. Hynrei balei pat kine ki da tieng kane kane? Lada kam don ka jingbakla ha ki, Sait khuid, 12 ba sait khuid. Ym lei lei. To nang sait khuid, tang nang lieh ha phi marwei marwei kum ka ïor ruh ym lei lei. Tang ba ka por kan sa batai. Te nga shu ong beit lada jop beit ka VPP haduh 2028 em. Ngi ngin shu kyntu beit ka party VPP. Plie jingkhang noh ka CBI. Tang kata la biang. Nga te nga phi ki paidbah phi mynjur mynjur ïa kata em. Ngim donkam ban pynjaboh ïa lade. Ngin shu ong beit lada ka sorkar ka ban wan ha u 2028 em. Ngin kyntu ïa kata ka ruling party lada ngi ki paidbah hi ngin ai ka bor ha party VPP ne. Ngin shu kyntu ïa ka party VPP shisha ngan kyntu ïa ka party VPP. Ngan ong ïa ki paidbah baroh khoit. Shu plie beit ka jingkhang, plie beit ka jingkhang ka CBI tang kata hi. Kan leh la ka jong ka kamram. Ngi ki paidbah nai pynsathah re. Hynrei kito kiba don bynta hi ha ka ban pynsatia ïa ngi paidbah bad ban leh donbor leh mon em baroh shi katta. Ki dei ban shah pynshitom. Nga shu ong tang kata. Ki dei ban shah pynshitom. Namar ba lada trei ki company nabar tih mawshun tih dewiong ka mut kam ktah. Hynrei da trei u trai jylla balei ka ktah ïa ka mariang. Da trei kita ki company nabar ne kam don re ka jingktah ïa ka mariang. Tang ba da trei u trai jylla ka ktah ïa ka mariang. Ka aiñ aïu kaba kum kine ki nongsynshar kane ka sorkar MDA em ki don ka maloi lane ka jabieng ka mut kum kane ka jait jingpyrkhat ha ka jabieng jong ki. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi ka jinging bad jingbitar ka la long shibun palat. Da leh kiba nabar hangne jylla jong ngi ym ju long be-aiñ re. Oh, da leh ma ngi u trai jylla pat ha ka khyndew la jong ka long be-aiñ. Ka jabieng aïu kaba ki ïa don. Nga la mut ban pynlait ïa tynsi tang ba ki paidbah hi baroh khoit ki la ong beit control, control, control. Balei te ngan ai biang kum kato ka dialogue ba mynshuwa. Ka jabieng aïu shisha ki ïa don. Lada ki dei ki briew ne kumno ïa u jong la jong ka mut kin kynjat shabar bad ïa uba nabar kin pynrung hapoh. Ka jabieng aïu ki ïa don. Bad kata ka jinglong nongïalam jong ki ka mut ha kano ka dur ki long nongïalam. Ban kren wat shi kyntien hapoh assembly ruh kim lait. Hynrei kata ruh ki kop hana ba ngin phah da u MP ban ïasaid hapoh assembly. Katba hangne baroh khoit tang hangne assembly hapoh parliament. Ngin phah ïa uto u MP hangne ban phah sha parliament ka mut ban phah mynjur phah pan pynïoh noh ïa ka ktien Khasi pynïoh noh ïa ka ILP. Ka pynbieit, ha? Mynta lada tang hapoh assembly ruh i mat ba la shah pynkbum ha kine ki boss. Te ka mut shu ong ba yes boss. Hooid boss. Ka mut kata ka dei ka jinglong jong kine ki MLA jong ngi. Te ka mut ban pynthut ban pynmong ïa u boss ym long. Ïoh shah kyndang nangto na jaka shong. Na kata ka daw ka mut ka jabieng aïu kaba ki ïa don. Na kata ka daw ka mut kumno ruh ki paidbah hi kin nang pynjop kum ïa kine ki jait briew. Lada kum kine ki jait briew hi kin nang jop, aïu kan jia ïa ka jylla. Na kata ka daw hap shu kyrngah khlieh marwei marwei. A ka jingstad. A ka jingstad. Ym lah shuh ruh ban mutdur. Shaei ka lawei ïa ka pateng ban sa wan. Haba kumne ka jia. Na kata ka daw ka mut ba da sngap ïa kata ka jingkren jingkhana te ani smat kata ka jingstad kaba la shyrkhei. Shu pynkmen pat da kita ki development, pynkmen pat da kita ki project. Ïa ka jaka puta bad ïa kita ki samla khlem kam kham jam pat. Ym don jabieng re ban plie lad plie lynti, ym don jabieng hi ruh ban teh kontrak bad kita ki company nabar ka mut ba ym don kata ka jingïateh ban pynrung kam pynrung jam lane ban ai beit 100% ka kam ïa kita ki nongshong shnong lane ki samla jong ba khlem kam khlem jam kane ka jylla jong ngi. Hynrei shu long beit tang ka jingpynbieit ban ïoh nong ïa lade ba la ïoh da kata ka commission na kine ki company. Ani kaba shyrkhei. Ym lah shuh ban mutdur. Na kata ka daw teng teng haba sat ba sat ong tre timsih ruh ka mih hi timsih. Ing te ing lut khait sha phi. Na kata ka daw leh kumno pat. Ai ba phi ki paidbah hi phin ïa sngewthuh phin ïa pyrkhat. Pyrkhat phi mynta. Nga ïohi ba ki nongrep ki ong ba u jur katta katta tyngka, katta katta dor. Kiei kiei baroh khoit hiar dor lut. Ba ri jingri u jong ngi ka mut thied. Ka shong ka bor, ka shong ka ka. Kan thied u syiar ba na Assam, kan thied ka sniang ba na Assam. Shaei kein un phai u jong ngi haba ngi ïoh i sorkar kiba kumne? Nga ju mutdur, nga ju pyrkhat ba haduh mynta em, nga ong lada ngi ïoh ïa ka sorkar kaba bha lane kaba shisha, kaba ïadei bad ka imlang sahlang ka jong ngi, lada katne bnai ba ki nongrep ha ka jylla jong ngi, lada ngi kwah ban kyntiew ki briew jong ngi, lada katne ki nongrep jong ngi ki rep naduh kine ki bnai haduh ba kut, ka mut ka government hi ka dei ban stop shuwa ki jhur na shabar. Khnang ba ngin dup lah ban pynïaid ïew na u jhur ha kane ka jylla jong ngi. Khnang ba ki nongrep jong ngi kin ïoh kin kot bad kin kiew. Hynrei eh, kam shym la don kaba kumta. Ym don voice, ym don sur, ym don dur, bad ym don power ei ei ka jylla Meghalaya. Shah control beit na Assam. Tang shu pyndik ïa ki jhur ba wan na Assam, tang kata ka mut ym long shuh. Shaei ka jabieng ki buh? Katba leh u trai jylla ban pynshlur ïa kita ki samla ba khlem kam khlem jam ba kin rep, ba kin ri jingri kumta ter ter, ba kin thaw kam na lade, kam don. Shu pynbieit. Ai scheme ruh, ai beit tang i ba dei property, ai i dei ba ha ïing ba ha sem. Wat lada im pass training, im don experience, ym lei lei phi ba i dei i property la jong. Ai kitu, ai kitu, ai ba ha ïing jong i MLA, ai ba ha ïing i MDC, ai ba ha ïing jong i chairman, ai ba ha ïing, kumta ter ter. Hynrei kito ki samla kiba la pyndep ïa ki training, kito ki samla kiba la pyndep ïa ki jingpule, kiba la leit khnang kito ka lain ruh ym ïoh. Namar balei? Bym dei property. Shabas. Sorkar MDA te nga ong ïa phi. Da ong sorkar corona te kat sorkar corona sha. Ka sorkar corona te, ka sorkar ym dei corona ruh, ka dei sorkar marona beit kane te. Sorkar MDA ka mut Marona Democratic Alliance beit. Ka marona beit. Marona Democratic Alliance. Hap ai noh da ka kyrteng kata. MDA ka mut Marona Democratic Alliance. Dei ban ai da kata ka kyrteng. Ka la ïahap noh beit da kata Marona. Ka mut pynïap beit. Kata ka kyntien ka ïahap ïa kane ka sorkar. Ban pynbha te ym lah ra. Ban pynbieit te nang. Tang kata hi. Da rap jot sa khatar ba da rap jot pynbha sa khatar pynbha ngan ong ïa phi la ka lut sa ban sngap. Hynrei nga kwah ban mih noh u 2028. Namar balei? Khnang ba ngan ïoh pyndep noh ïa ka rukom la jong. Tang kata hi. Te khublei shibun, khublei shijarnguh. Ka miet u suk u kynhun ba kmen ïa phi baroh khoit ki khun ki briew Hynñiewtrep. Ha u Prah beit.